Sesipa ngawra ka jingai khublai nam ta jong pi parok ki man para be chang ki sotna pe kini ki channel ka jingi lenti beneng way to heaven oblai ka jing su nya bun ku ku do ji em jong pi ba kumno ba pinang yai klan pinang yai kiu pinang yai la ham mat kham tam ye kumno kan ba pinang yai san ro ak ji em ko ba kanya min cm ngai khublai nam ta jong pi ro parok ki himan para be chang ki ba ju comments na ko por sa ko por ni sutnat ba ni songo ya oblai ko ba Tapi dan kemensiam juga jingsong shania, dan kemensiam juga jingsong e, dan kemensiam juga jingsong kenmau. Lingba ki comments ki jong pi, but lingba kebapi I mensiam ya ke GM ke jongi, pi I mensiam nam ta ni ministry ke jongi, nam ta ni ke channel ke jongi, but kumjuru nam ta jong pi ki ba dan ke jing siang ke jing terang ke jing angnut ba dan ke jing e jing le ke GM ke jong pi Mentip sangi bangin yo benbu ke jing dwai Kristian le pi ke jing dwai nget kem ko ki pla beja ba ke jing kerman ke jong pi ke jing community ke jong pi ke jing angnu ke jing thang ke jong pi kan nong len ai le play nget kem ko ki pla beja play un yo he no ken ya ke jing ku ke jing ke jong pi lagi ba bang wasitam ana play jong pi iwei play nyo khia no ipi bat kham tam ya ko ki pla be ja ba kita ki jing le kemudian hakali yeng ke sam ke jong pi ba te ba khom ya long ino sam jong pi kita duk dam no ken baro aga keten ko chi su amen hakani ga si ke pemtang atau nekat aman ka keten ke jong bai ke ba na kwa ban kli ya kani ke ching kli ko ki kumno ngin yo ya ke jing em bam cukup kata ga ke jing kli kumno ngin yo ya ke jing em bam cukup kata ga ke jing kli hakani ga si ke pemtang na kamta jo ha namal ko ki pra bi jam baro kha ni kwa e ke jing em amdan obreo ba isi ke jing em lan amdan obreo ba kantat ke jing em but amdan obreo ba kwa ke jing jat bar khat kimreo ki kwa ke jing em ki kwa ke jing ha ki kwa jing su ki kwa jing kaman ki kwa ya ke jing kurku te kumno pat bangin yo ya kita baro nama kita ki dan kalenti ka dan indai kanu kalenti pat ka ba dei yangi bangin yo kan ya ke jing em ko ba pam chu nama ko ki pra be ja tan teng ba pipang ang scam pi don shibun ki option ba pi khat pi le jingmot ki doktor ba nangno ka jaga sumar ka hangno la ka de haka hanya haka shnam la ka de shabashno la ka de shabarri la ka de kumta ter ka pam ni dan ki option but ni dan ya kita ki lat ki lenti tu de nama buli ba ni kwa ya ka jingkhia ni kwa ya ka jingpin khia ni kwa ban lat na ka jingpang jing system ni kwa ya ka jing sumar te han rai pan kumno pat ngin yo ya ka jing hato pi perkhan em ba ke ai ka lenti jong ka jing em ka ba pi ni yo ha ka jing em ka jong pi kanu ka lenti ka ba pi phun lai ba pi yo ya ka jing ka ba ba nama ka tin jom le ka ong ko ki pra ba jang uji su ong ba ka datang atli ka lenti ka wi ka lenti ba khimat ko ka lenti ka ba kullu te tang kita ki atli tang kita ki atli ki option ki dan ka ba ngi la ban ya dan ngi la ban lai namar ka wi ka option ka kalang ka ba dei bat ka wi kalang ka ba baklaten ni dan ka man jit na kin na preng jong kini atli kalang ka wi ka ba dei yang ngi ngin jit kanu ka lenti ka ba pi ka ban jit ya ha ni ka si mentang aku ak kli kum no ngi yo ji em bam ko nama ko ki pra bi jam ka ji em bam ko nginum la ban yo da ke jing le bha ka jang jopi nginum la ban yo da ka jing start ka jang jopi nginum la ban yo da ka jing em ka jang jopi nginum la ban yo da ka spa ko jang jopi ya ka jing em bom nginum la ban thau hi da la de dan nginum la hiru da ban thiet ya kata ka jing em bom jukut bat la da nginum la hiru ken bangin pan nang no ya ka jing em bom jukut nama ka jing em bom jukut kam don hang no ru like no tang how Jesus amen like no tang how Jesus amen de ko ki pra bi jonga ngi dan kam bangin sotho bangi dan kam bangin pelai jemut bangi dan kam ban kli bahai la dia kumno ngan yo ya ka gm bam jukut ko ai ka bangangan le kan bangan yo ya ka gm bam jukut ke ai ka bangangan le kan bangan yo ya ka gm bam jukut kita lightly ki mat lightly ki step lightly ki option lightly only ki option lightly ki bentang ki bangi dan kam bangin le kini borok lightly ki langken ki ba kin yarap ya ka gm ko jang ka chupi bal ki lang ban kam ha la ngim dan kini ki lightly ha ka jing lenti ka jing kenma ko ki product nginum la ban yo ya ka gm bam langi long kiba start langi long kiba klan langi long kiba bangi long kidang ki jingla ngilang kine kum ta tet la ta ka jing snow buri ko jing ne na ka jingla ka jing ginum la ha bangi yo ek jing pam chukot namar ko ki problem ka jing pam chukot kam dei ta ka jing la ka jing obreo ne ka dei ta ka jing ai ka jing amen ka dei ta ka jing ai ka jing obreo ka dei na ka ti ka jing ka wan na obreo ya ka jing pam
kumno ngan yo kan ke GM bam ko to kamat ke bading kong kadai bangin yo ya ke GM bam cukut kadai kan bangin dan kam bangin nyai ha uji sukres bangin dan kam bangin don ya ke jingne oh amen bangin dan kam bandon ya ke jingne ka Yohanes ka gospel Yohanes kalau nang balai ke khotba khat reng ngai skem kan ke kentin ke pikan ma borok khoi wat ki khna ke badang de ki ken mau ya kan ke tin ke jong ublai ke balakran la ke bala ong ni na ba ublai la kata ika perthai kat bau lai tinoi la kun la khamar we bau ai bangit hu nung jat chun de nyo e ka jim pam ko ai bangit hu nung jat chun de nyo ya ka jing em pam ko amen te ko ki prabnya uji su ong ba ong ha kalon nang ba khat sao ko khot ke ban reu ong ba nga ba long ka lenti ke jing sisha bat ke jing ke bumun ka lenti jong ka jing em ka lenti ke basisya ka lenti jong ka jing em ka dai tang ling ba uji su ka lenti ke basisya ka banyalan ku ka jing em ka dai tang uji su tena ta u bangai ha uji su unum jat chu han rai un yo ya ka jing em pam chukut amen nama ba uji su ulong ka lenti jong ka jing em uji su ulong ka jing em ba nama ba uji su ba nga ngalong ku ka jing em nga ngalong uding so nga ngalong ku ka jing em nga ngalong ka wa ba em nga ngalong ka ta lenti jong ka jing em nga ngalong ka ta jing khang jong ka jing em uji su ulong ka jing em nak ta da ko ki prabicha bala dang nyim ton ka jing e ha u ka mot ni la ni la dang nyim dang ka jing e ha u na ta da ko ki prabicha jing kli ka long ha ka ni ga si yo ta ha to pinget nem ye uji su ha to pinget nem ha uji su Chris ba uji su la ban ai pi ji im uji su ring play ba la ban ai pi ji im ko pam nama balai nama tang uji su walong ke jing im nama balai uji su ya uji su la sa na apniap latep ada uji su la mi pat balai nama ulong balai ba ulong badan ya ke ji im pam ke jing ya kam tan na ta da ko ki proda ke jing li kalong hato pinget ne ya uji su uji su ulong kalenti jong kabar pan habang ngilangit ha uji su Chris ke jingit pan ke jingit pan ni teng ni small tu ban ni baklah ni teng ki bre ki dan ki basim kabu ya kan lan ki sim ki small tu baklah ni ka teng go oi bang ya bula jot jot chon ni uji im ki bre ki soba tang balanget la biang ayo jingin tang bangalanget ya uji su Chris ngalayo jingin em kam nong kum ta ka dan kam lo ka jingit kam thau tang ba pin chungen pin chi shong kham la em ka jingit ka thau kan ba pi dan kam ban le ai ken ha ba pi nget dan kam ban le ai ken kumbang ngala ju ai teng ya kan nuksa ru lada pidan ki khon ki jong phi ya ka yeng ki jong phi chubu no phi ong phi pha jing pha ki khon jong khon ki le sim kata khon jong phi la yo so ong to pa le le hato kata ka jinget kam de ke jinget kata kam de ke jinget kata kam la ai ru ban long ke jinget nama balai ba ka jinget ka de gen ke ke ba phi la yo sngo ka jinget ka thau ru ya ka ba phi ko ngo ha ba phi la yo sngo ngay hậu chi sự thôi ngà có ngộ cái là đừng cầm có ngộ được vật có ngộ cái chính có ngộ cái thâu quan cái đây cái chính lệ cái là đầu tu khuôn trong phim là yếu số ya cái chính ông trong phim ya cái chính tha trong phim khuôn chỉ để sim ya cái ta tu khuôn ông tu pa là có ngộ vật là lệ vật sim có muốn là yang vật là lệ ya cái ta cái tiên cái trong phim vật là wan vật là ai là sim cái ta cái chính sim vật là ai hả phim cái ta cái đây cái chính cái chính cái orang cầm đi tăng cái bằng ngăn shu yếu ngala yếu số ngala pulih cái tiên trong lệ là ngala yếu số ngala chính lắm ngala shu ngalayo sno ngalangai ngasong khop ngam le em habang ngalayo sno ka tin jom le ngan ka ban ko ngo ka bun ka thau ya ka bangan kan bangan le ya ka tu ka tin ya ka e ka ba uji su hi kai amen ya ka e ka ba uji su hi kai ngai pi ni dan kam bangin le gen ya ka ta ka e ka ba ka tin jom le ka kamat ka bang ar ka de ka bang ni dan kam bangin sumar ya ka tin ke jong uji su ngidan kam bangin sumar ya ka tin bangin yo ya ka jing em bam cukur ngidan kam bangin sumar ngidan kam ban ngai ha uji su ngidan kam sumar ya ka tin ke jong nama uji su ni kumna bang ngai yo ni ngai ya ka tin ke jong u ya ka e ka ba u ong ni ngai ni la pai ki hukum ke jong u la ai ka tin ke jong ngidan kam ban ngai ngidan kam ban sumar kam mot kam dei ko ki problem banang sumar la yo ka tu ka tin su sim thap na sunduk bo bahai ko em kam nang ta sumar ka bumut ya tu ka tin ka den ka bangidan kam ban pendan kam man ka si ha ka jing ka bumut ya ka tin ka jong le ka bangin ri pen
im ken ha ka jim dak ba ngi le man ka si ya ka tu ka tin ka jong ble dak ba ni pendan ka man la ka si ha ka jim ka jongi dak ba ngi sa me iwe ba iwe kata kan ka dei ka jing suman la ne kata kan ka dei ka jing pendan kam ya ka tin ka jong ble ka dei ka jing ri pen im ka tin jong ble amen ya naka gospel Yohanes naka nang pra ka khat ka san khoi ka ang kum ne shisha sang ang api la da uno ru usum unsum ada ka tien jonga unom yu I yang ka jinya kula no da no pet ko kipra da la da ngisuma ka tien ka jong u blai ngisuma ka tien ka jong u ko nginum I ya ka jinya la no ro namar balai ba ha ka tien ka ju kam dan ka jinya ha ka tien ka ju ka don ka jing im nak ra u Petrus u ong kum ne naka lon nang ka ba reu naka dukhat ka ba reu fu nyau la ong kum no u jisu la kuli men ba u jisu la kran ya ka jing shisha ha deng ji ki pai ba ki jiu ki parsi ki nong tho ba ulah ka om ka do jong ka long ka jing bam ka snam jong ka long ka jing di te hang ta ki breu ki la so ta ka la so khor pula ka jing kran no jisu la kran ka jing shisha no jisu ngang lo u jong ka jing im tapi ha ki breu ki la phai din no kim sim la ban pedang ta ka ya ka tin jo u la phai din no ba ki la let no te u jisu u pe ki ki an no phai ki ta ba ong ha do phi ru phi mon ba pin let no ringkat ba ki te u petos ong ko ko try hang no pan ngilai me don ka tien ka jing em bam chukut ko try hang no pan ngilai me don ka tien ka jing em bam chukut tapi ya kata ka tien ka bam chukut u jisu ba u lada u no suma de ki tien ki jonga utang u bi ka jing em nama boleh ha ka tien ka jong u ka don ka jing em bam amen kumang ala ong ko ki pra bida ka jing nge ka thogan ya ka jing ko ngo ba ya ka jing le ka ya tu ka tin ki jong blai ka jing sumar ka bon kam de bangi susim ni la thap hapla la ve khap hang ni em ya ka jing sumar ka thogan ya ka tu ba ni dan kam ban pendan kam man la ka si kan ni dan kam ban ri ban pen im kan ban ri im kum tu ka tin ka bala kran ka I ba ka tin jong ka kran kum tu ka jing im ko di kan ka ba man la si kan ni dan kam ban yai em ban yai ya ban yai em kuntu bagi tinjau lagi kan amen nama khana bagi tinjau lagi kan kanam jano na phi nama boleh ba kei ka player slow phila ban klat ya kata ande kei ka ba phi jule borobo ka jim ko jopi kato ka kham ne ba kim jula ban kham klat ya kata bat kiblir kim kham dala ban klat ya kei ki jingle ka jopi tina ta ko kipra ka jingle ka kham sawa mo ka jingle ka kham sawa banyak ka tien tina ta ko kipra ni dan kam ban sumar ka tinjau kemudian dah ka bangi dan kam ban le borobo ha ka jim ko jingi amen te ka balai pat ko kipra dah ka bangi dan kam ken ha bangi langai ha u ngina sumar ka tinjau bat ka balai ka degen bangin but iya u ka balai ka degen bangin but u om dei ko kipra ngalanget ya u ulah ong yang ulah keren yang ulah hikai yang ulah skap ka tinjau u bat abang layo ka tu ka tin ki ju ka ba mo ulang ngasim ngaladi pin bat kam ka ngamas ndap yo ban sim ka tu ka tin ngapai na shawai ngabot no ya ki kam ni ta ni dan kam ken bangin but ya jisu ken ha ka ji em ko ji barabor ni hab le ban follow you barabor man gaski man ka step man ka bor man ka klima ka jing de ka bangin dan kam ban but ban yai but ban yai but you na ka gospel Marcos na ka nang ba pra ka life sao hado life on de ko ki problem kani ga ka tin ka sultanat ha ka ba jisu u ong kum ni de aba ula khat yauta upai ba lambat kisenran jongu ula ong haki jat ubamon ban wan but nadin jonga ai ba un lan yala de ba un ba yala ka ding na ba un but iya ngapi uji su ong kum lah ni ong ba ula khat ike pai ba kisenran ju ong jar ubamon kemun kan ngi de jing kamon smo ha ba pi pin jiet ong pi pila ban jiet pila ban ong ngan buat ban pila ngan buat kata ka jing jiet jong pi ya ubleu ai ya kamon lai doi pi na ta ong ba jar ubamon ba uka ban buat yang uka ban wan na din jonga ai ba un ba ya la ka ding ba un len ya la dia balai ba udon kan ban len ya la dia nama udai nama ba kita balai ba ngidan kan ban len ya la dia ka jing nama ko ki la dang nyim len ya la dia ko la dang nyim len ya kita jing ba prai ki jongi la dang nyim len ya kita jing lang do ki jongi la dang nyim len ya kita jing ka bakan jado ki jongi ko ki pra nyinam la bangin buat ya uji su krispi ngidan kam bangin len na ngidan kam ban e no ikini ki bro ki jing ki jong ka do yang ta ngi sala nama ko ki pra ba ka ba ko kimla ban sakri anti kan
nama ngadang snow ngadang ngadang yai ngadang lek kat kan ni ka jingkwa jong ni ka do ngan ma ban po de chu ka do ka khang la be boro ni bang le xiao chi su amen ka do ka pen to ni bang le xiao chi pe ka ka ba life sun ba ka life le ko nama unu ubamon ban pen em la ka man sim undu no yaka unu ru ubandu no te yala ka man sim na ka ta jonga bat ka jong ka gospel ru ta kan un shem yaka naba ubre un mun toy ayu la da unyo e ka perthai baro bat undu no yala amen baik ka bible ko ang ba unu bamon ba ka pen em yala de ai ba un hab du no ya yala de undu no ya ni ka jingwa brai jong ka do wa hab de bandu no ya ka ni ka jing ai ka ya ka jing bong jong ka do wa hab de bandu no ki jong ka ni ka nama ka bible ko kan man toy ayu la da ubre uyo e ka perthai baro oi ra undu no e ka man sim kaman ubre obadan shibun kaspa handai haba umdang ka jing em ke jing to jong ka nata ta ko ki program kum nong ni yo ki ji em pam chukun kadi da ka ban kong nang mi da ka ban ngai hau Jesus Christ ngai hau Jesus Christ nan ka dono nan ka mun sin nan jum kan nan ka bo jo pi baro bar sumar ka tin jo ko bun sumar mo le ka tin jo persang ban ya kat kum ka tin ke jong ko gen bat ka bala ge gen bangin good bor ya uji sudah ka bangi ba ya ka ding nan ka ba ni lenno ya la de da ka bangi lenno kita jing ka braj ko do ni peniap mo ni pendu no kita jing ka braj ko do ke ba khang lat ni ken bangin good ya uji sugas amen te kini ke lightly kimat ko ki brother ken ya rap ya ka jim ko jong pikin ko ki brother ba khanang ba kum no ba pin la ba pin san ba ken ya rap ya pi ko ki brother ba pin pai so boleh pin crunch so ba kini ke lightly ki kimat ken pin scam ro ya pi ko ki brother ja ba pin yo ya ka jim amen kaba kong sani kadai ku ki pa kam dai ka jingla ka jongi kam dai da ka jing start ni kam dai da ka jing so je ka dai ben ba ho kadai da ka jing ia ka jong bai naga city ka jong post ki Ephesus naga nang ba naga ka ba pra ka tin jong ka ong kom ni ka nama da ka jing ia lapun im ya pi da ka jing ken ka taru om na pi hi ka long ka jing ai lai pe ko ki pra da ka jing ia ka jong play lapun im ni but kata da ka jing kata om ko ki pra ka jing ke ba nga dan mga em le kataru ka digin ka jing ai ka jong amen kamun ko ki problem kamun ublay ka ingi bang ingin jat na ta ublay ai ublay kalat kanti ai ki option ka way pa ka way ai ka uthai ka lat kanti ai kan ya ka bang ingin nangen bangin suk pun suk ingin balai ba pun suk ingin kanang ba nginum le ke ka jing jat na ba ublay man ba ko kan sin kan jat ta ublay ai ka jing ai bangin nget ka jing ai ka jing bat kata ka jing itu kam dei ka ba daladi ka bangin nget ni ka taru ka dei ka jing ai ka jing play da ka jing ra ka jing play da ka jing kersan ka jing play ka jing ka bangin la kan bangin nget ha ko ngin la kan bangin yo jam ya ka jing ai ka jing play ya ka jing amen ning ba uji ublay nya un ko do ko problem ya ka jing uji nang yai san ko ki problem nang yai scam ko jing ki jobe pen scam ka jing ki jong pe but nang yai boot nang yai le am dai ba pen chung ngai dai pen dan kam ro ya ka tin ki jong play ka jing ko jong pin but ka ga players no am dai ba pen chios no ki chubu kam ni le re ka persang ban em ro e ka ba suma re ka tin jong play nama kita ki suma re ka tin jong play ki ba dan ka tin jong play no ka tin jong play ka lang ka jing em but kita ki ba dan ka tin jong play ki no mi ki jing ya lan amen on ka tin jong play but ni dan kam bangin ino yang ki bola jaka do ina ban lenno yang ni jilong do pora bangin ka ban boot yo jit ke in ba la jaka ti na ka jing boot amen kan ni ka tin jong ni ka kran ka kuntu ya ka jim jong ko ki angit ke ublay unya ban yalap ya pi ublay unang yo ban ban kersan ka jim ka ba man la ka si ka ba pinang la ko ki pra ba pinang yai jan chuchu sha Christ Jesus Christ amen sha ublay amen sha ka jim ba amen kenang ko ki pra ba ubaman undu bol kin ko unum yo la kin ko ba ban thak ko chukol ki namal balai ki nang yai scan nang yai san ha ka chi ko blai no ku pi ko ni ai ngo em ko pa ka ni ko pom ta ba ba ka ni
dia ngaba em ke jom ko tai ko ran nya ke jim ko jogi ko tai kumno bangin yo bangin jan samai ko tai kumno bangin yo jim bam chukut ko tai ka dai kin ko ko nak bangin ka ban ngai hame ko tai nam ka jing em ka dan tang hame ko tai ja bada ka ba ko bangin sumar ki hukum ke jami sumar ka krin ke jami le kita baro ko ba e ja ba namar ko tai ha ka krin jami ka jing em ko tai ja ba ka jing em me kwa ko tai ya baro ko tai bangin sang ko bada ka bangin lenno ila di ko tai ja ni bot iya me ke Jesus bija shinti mami ke ni por khanda ke ni man para bi e jong yarap e ke jim ko jogi ai bori ki ko ta bi yarap e ke jim ko di ba kinang la ban san kinang ban snothu ko ta bi ai ke pa ki dan na pren ki bi yo snow ko ta bi ki dan ke ta ki pa snothu ya me ko ta bi na ki pa champang ya ka i ka tin ke jom ki pa snothu ya la ka jing ya linti ke jong ki da ki dan na pren jo ka jing yalam jo ka ni ka percaya ko pa bi dengan duai nam ta jong ki ko pa bi ka ni ka pom ta yarap e ki kin ko pa bi bikin light na kita bara ba bikin la ka ta ban san hame ko tabe bikin la ko tabe bal snoto ban champang ko tabe ya kan mon ke jom ko trai kita ki bapang ba sitam ye man para bi jang akal long ngasam ko jong ki kita pren ke jingile ko ta ye kita ro baro ko pa ba ka kerten jema jisu ke sakani ka pon ta nga berthat kita baro nga pen ran kita baro ko pa ba nga te nga ko kita baro ke jing pang sistem ke jingile ki pada nak hapo jong ka yin ki man para bi jang apa ba nga berat kita ka duria ka kerten jema jisu ke ba nama kita baro ki ngam jelap ko tai bagi nam la ban wan shu ko tai ban pun thut ki ba i ki jom kur ku ma me ka ni ko pon sa pa lang ha ni tang se me na ki ni bo la jisu ke amen ablai ne un kur ku ye ki jim ki jam pi